Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng Samla Pule Khasi Students Union South Khasi Hills haka arpunyo tarik ujemmang arjar khat khandai kalalik bo ya ka Dorcas Hakmat jong u executive member in charge straight jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba poleng do haka ba kala kuntu ya u ban lek jurep halor ke jingsha kni bat lek trai ya ka khayi pateng daki barjella hagi thain border HMT Majai. Hagane ka memorandum bakila lek IT yau EM ka sengkalapan pau bakat dang mi kisngi kidukan hagane ka thain khapot kila nang Roysted hadu bakilong u maujun thut ya ki trai muluk kiba im jakpo da ka bakhai pateng haga thain ichamati Majai. Kani kalong hadien baka sengkala yo ya ka jing ujor na ki parado parasnam ki bakhai hagane ka thain bakim yo alat shu watang ban de jing de namar ki barjela kila le donbor le bahe bat khanglat ya ki ban shongmadan ban de bat laong bakane kamshim laja tangha aichimati elaka jongka maulong kabakini ki barjela ki le donbor kumta ka sengkala kuntu kerpat yau EM in charge straight ka KHADC uba poleng do ba unshim khia halor kani bat le ai ban yada ya ka ri bat ka jaj ban reu kajingwan jongi mata kasngi hangne kalong ba leng ba ka joint inspection ka bangila lek ba ka labor inspector ka balong ha ka shipau tarik banai basan araja ka khandai te haka to por kadai jinglap jongi ba nge check ki labor license rei ni lakmi ru habe dei ber kidukan ba kimdan ya kata reading license te dei na kata kadang ngisyam ba haki kasipau tarik ngimla ban le ai te dei na kata kadang yawan ban mi hapo ka district council kadai gani ka bor ka bakham halor ban ngikmi lenti ba ka jingwan jongi mtak singi kan urlong ba ka district council kan simkhia habe dei bagiti kithan chapo ka isyamati ka Majai bakala ban le ai habe dei bat ka khai ka pateng jongki barjela ngalak ban ong nokum ka khai be an nomor haka to kapor ka shipau tarik ka bangi ngiwan ngelap ba kimla ban penbiang wat yaki kendon ki babu de district council ti nginget scam ba ki tuki dukan ki bangi ngi khang ma to ka sin kila ban khang du khang dam no sendan lada ka district council ka shimkhian nang nei shkmat bat nakaliang jongki ru kila ai ka jingkershan bat kila ong ba kin sapet ya ka ai ka bakin le hadin te ngakarmen scam ba kan ke ibaro kan long ka bajob ka jingya kan ti ka jongi nakaliang jongi ong ba in shimkhia bat ini trai lang bat ngi ka senghi na ni shkmat bat iong ru ba ladalong ka bala in sapenbek da kanu galenti khnang banyo ya ka jingya renti bat kan nomlong kanu ka khai ka pateng tangjong ki barjela ketika thai